khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem haba kren ha ka jingïalang ïalap election na ka bynta u kyrtong ka seng UDP u Bah Synshar Kupar Roy Lyngdoh ha ka shnong Diengiei u la ong ba kum ka seng kam lah ban klet ha ka general election kaba la dep ba ka UDP ka la ai tiket ïa u Bah HDR Lyngdoh bam kwai ha dwar U Blei. Hynrei hadien ki jingjia kiba sngewsih, kum ka seng kam lah ban klet ïa ki mati kiba u Maheh Don u la trei na ka bynta ka shnong Diengiei bad ka Sohiong constituency hi baroh kawei. Haba kren ha kane ka sngi na ka liang jong u Bah Mayralborn u la ïaroh ïa ki kam babha jong u Maheh kiba u la leh bad ong ruh ba u dei u briew uba don ka jingkitkhlieh na ka bynta ki briew lajong. U la ong ruh, hadien ki jingjia khlad noh jong u Bah HDR Lyngdoh bad hadien ka jingpynbna ka Election Commission ïa ka tarik ban thep vote ha Sohiong, mynta ka kynti pat la mih bujli da u pyrsa trai jong u, u Bah Synshar Kupar Roy Lyngdoh Thabah, u ban pyndep ïa ki kam kiba dang sah jong u Maheh Don. U Bah Mayralborn u la kyntu ruh ïa ki paidbah ka Sohiong constituency ba kan phah da u briew uba stad bad proh ka jabieng ban ïasaid bad ruh ban ïakren na ka bynta ka khia ka shon bad ki mat ki jura jong ka jaitbynriew bad uta u dei u Bah Synshar Kupar Lyngdoh. Shuh shuh na ka liang u Bah Mayralborn ha kane ka sngi u la kyntu ruh ïa ki paidbah ka Diengiei da kaba ong ba wat nym bakla ban ñion ïa ka vote ha ka 10 tarik u Jymmang, hynrei ban ñion beit ha ka kyrteng jong u Bah Pup ha ka shap jong ka bom. Ha ka bom. Ki para nongshong shnong kiba ïeit jong ka Sohiong constituency bad mynta ka sngi kyrpang ba ngi don hangne hapoh kane ka area Diengiei. Ka jingwan ka jong ngi ha kane ka por ka long ban wan ban ai mynsiem ïa i Bah Pup uba dei u kyrtong uba ïeit jong ka party UDP na kane ka Sohiong constituency. Nga sngew ban wanrah ka jingkhublei kaba kyrpang ïa phi baroh ki nongshong shnong jong kane ka dong, na ki paralok nongshong shnong jong ngi na sha Them Ri Bhoi. Mar ki don shibun ki nongshong shnong na kane ka thaiñ Diengiei, na ki area Sohiong kiba shong shnong sha Them Ri Bhoi. Lehse ki don kiba ha ïing kiba ha sem jong phi ruh. Nga tharai ki don na pdeng jong phi hangne. Bad ki don shibun ki para nongshong shnong nangne kiba wan shong shnong sha phi, kiba dei ki hynmen ki para kiba ha ïing kiba ha sem, kiba kyrshan ïa nga ruh ki don shibun. Tang markata lehse ïa kiba ha ïing kiba ha sem jong ki nongkyrshan ki jong ngi ha Nongpoh constituency, kiba dei na kane ka dong bad ka thaiñ, khublei shi hajar nguh ïa phi lyngba jong ki. Kane ka jingwan ka jong ngi ha kane ka sngi ka long ban wan ban pynthikna, ban ai mynsiem, ban pynskhem ïa i Bah Pup kum u candidate na ka party UDP. Ha ka jingïaid lynti ka jong ngi ha kane ka election ha ka snem 2023, ha ka general election kaba la long, ha kaba ngim lah ban klet ïa u kyrtong uba ka party UDP ki la dep ban ai ïa ka tiket ha katu ka por, ka dei ïa i late Maheh HDR Lyngdoh. Uba ma phi, phi la kyrshan ban pynjop la bun tylli ki term ha ki por kiba la leit. Bad ngam bakla ban ong ba ha ka snem 2018 ruh, kane ka area Diengiei ka dei kawei na ki area kiba la kyrshan bha ïa i Maheh Don, dei ne em? Dei na kata ka daw ha kane ka sngi kaba ngi wan, ngim lah ban klet ïa ki matti kiba i Maheh Don i la trei na ka bynta ka Sohiong constituency, na ka bynta ka Diengiei area. Kum uwei na ki samla ha ki por kiba ngam pat long MLA, ki snem 2008, 2013, ngi dang ïadon lang ha ka party Congress ha katu ka por. Ka don ka rukom pyrkhat ha ngi kaba ong ba uwei na ki MLA kiba ju leh bha bha ïa ki paidbah nongshong shnong i dei i Bah Heh Don. Lada ngin wad ïa kiba trei kam ha ki office bapher bapher lane kam pulit lane kine kitai ha ka por ba i dang long kum u MLA bad minister, i la ju ïarap shibun. Teng teng i ju bishni ma ngi. Mynta ba te u Bah Heh Don de tang i nong Sohiong beit ïa ngi ym ju ïarap. Ngi la ju leit kynroi teng i hapoh office da kaba burom. Da kaba burom. Hynrei u dei u briew uba don ka jingkitkhlieh na ka bynta ki briew la jong. Ngim dei ban klet ïa kata. shibun ki matti kiba i la trei na ka bynta ka Sohiong constituency baroh kawei, kaba phi phin ym lah ban klet, wat ma ngi ruh ngim lah ban klet. Dei na kata ka daw, ha kane ka sngi haba ngi wan, ka dei halor ba lada ki paidbah jong ka Sohiong constituency baroh ngi dang kynmaw ha kato ka janmiet jong ka 20 tarik. Nga dang don ha Umling ban ïa canvass election ïa lade ha kato ka por. Ha kaba ngi ïoh ïa ka khubor kaba U Blei u la ibit ban shim noh ïa i sha lade. Ngim lah ban leh ei ei. Ka jingim bad ka jingïap kam shong ha ngi ki briew, ka shong ha U Trai U Nongbuh Nongthaw. U la buh beit buh rynti ïa ki sngi ki ïa ki jong ngi. I ma heh i la trei bha ïa ka Sohiong constituency katto. Bad ka dei ka jingbuh beit ka jong U Blei, kaba hadien ba la jia kumto, hadien ba la dep ban tep don burom ïa i, hadien ba ka Election Commission ka la pynbna ïa ka tarik ha ka 10 tarik u May, ka long ka sngi ka ban thep vote. I la mih da i Bah Synshar Kupar Lyngdoh Thabah, u pyrsa trai jong i, u ban long kum u kyrtong na ka bynta ban mih bujli ha ka jaka jong i. Phi mynjur ne em ïa kata ban pynjop? Namar kata ha ka 10 tarik, kum ki nongshong shnong kiba ïeit jong ka dong bad ka thaiñ baroh kawei, wat nym bakla ban khñiot ïa uto u kudam uba don ka kyrteng jong i Bah Synshar. Lada ngam bakla u dei u kudam uba khatduh ka kyrteng jong phi mo. Kudam ba ha khatduh duh. Wat nym klet ïa uto u nambar ban khñiot ïa uto u kudam. Te namar kata, Bah Synshar, lada phin peit kum u briew, ka rynïeng ka rynïot uba bhabriew, ka rynïeng ruh kaba jrong. Ïa nga uba dang lyngkot katne ruh dang pynjop ki Nongpoh constituency, Sohiong hap pynjop bha ïa ki u candidate ba jrong. Kaba kongsan nalor ka rynïeng ka rynïot, ka jingnang ka jingstad, ka dei ka jabieng kaba nep. Mar ban leit ha ïing dorbar thaw aiñ, donkam ban ïathir, ban ïathaiñ, ban ïasaid ïa ki mat ki jura jong ka ri bad ka jaitbynriew jong ka Sohiong constituency. Phi hap ban phah ïa u candidate ba phi phin pynjop kum u MLA uban ïasaid ïa ka eh ka shon ka jong phi ki paidbah nongshong shnong. Ban ngam artatien ban ong ba i Bah Pope, haba ngi peit ïa ka rynïeng ka rynïot, ka jingnang ka jingstad, ka dur ka dar kaba i don bad ka jabieng kaba i don, in pyndon burom ïa ka Sohiong constituency bad in rah ïa ka nam ka burom jong i ma heh don. Phi mynjur ne em ïa kata? Namar kata kum ki paidbah wat nym bakla. Kum ki nongshong shnong kiba ïeit, nga sngew ban kyntu ïa phi, haba phi pynjop ïa u Bah Pope halor ki nongrim, ym dei ban shu kyrshan matlah. Ka nongrim kaba nyngkong ka dei ka nongrim jong ka jingsngewnguh ïa i ma heh don, ïa ka jingleh bha jong i ha ki por kiba la dep, ba i Bah Pope un mih bujli ha ka jaka jong i. Phi mynjur ne em? Ka nongrim kaba ar ka long ba ka party UDP, ka party seng riewlum, kaba dei ka party trai ri, kaba tip ïa ka eh ka khia ka shon ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Hashwa jong ka general election, lada phin phai dien ïa ka manifesto lane ki mat treikam jong ka party UDP, ka la don ka jingkren shaphang ban pynrung ïa ka ktien Khasi ha ka khyrnit kaba phra, dei ne em? Ban trei shitom na ka bynta kumno ban pynbeit ïa u pud u sam hapdeng ki artylli ki jylla, hapdeng ki jylla Meghalaya bad ka Assam. Na ka bynta ban bud dien ba ki khun samla ki jong ngi kin lah ban ïoh kam ïoh jam, khamtam ha kaba dei bad ka reservation policy ne ka roster system kaba ngi ngi don. Bad na ka bynta ban bud dien na ka bynta kiwei kiwei ki mat kiba eh, kiba jong ka khia ka shon jong ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Namar kata, kum ki paidbah nga sngew ban kyntu ïa phi ba phin ai ka jingkyrshan ïa u Bah Pope ha ka party UDP, kaba don ka nongrim, kaba dei ruh ka party trai ri kaban ïalam na ka bynta ki paidbah jong kane ka ri Khasi Jaiñtia bad ka ri lum Garo kaba ïeit ka jong ngi. Ha ka election kaba la dep, ha ka general election kaba la long ha ka 27 tarik jong u Rymphang ha kane ka snem hi 2023, ka party ka jong ngi ka la pynïeng 45 ngut ki candidate. Hynrei ki paidbah ki pynjop 11 ngut. 11 ngut ngi jop. Ka dang duna. Ka jingkhmih lynti ka long ban ïoh la kumno kumno, 18, 20, 22. Hynrei ngi hap ban pdiang ïa ka rai jong u paidbah, ngim lah ban leh ei ei. Hynrei ngim artatien ban ong ba ki 11 ngut kin sa kylla 12 hadien ka 13 Wat nym klet. Ki nongrim ban nga kwah ban ai ïa phi tang kawei ka nuksa kaba phi kum ki paidbah phin sngewthuh biang biang ba balei ba phi hap ban kyrshan ïa ka party UDP. Tang kawei ka nuksa ma ka por kam shah. Ka nuksa ka long ba ka jingbud dien jong ka party UDP kaba don ha ka manifesto ka long na ka bynta ban pynrung ïa ka ktien Khasi ha ka khyrnit kaba phra. Ban pynsuk na ka bynta ki khun ki ksiew ki jong phi lashai lashisngi ha ka ïoh kam ka ïoh jam bad kumta ter ter. Kane ka dei kawei na ki mat kiba na ka liang jong ngi ki MLA jong ka UDP ngi la ju pyrshang ban rah ha kine ki por kiba la dep bad ha ki sienjam kiba ha ki por kiban wan ha ïing dorbar thawaiñ ban rah ïa kine ki mat ki jura. Ngin nang ïakren shuh shuh ban pynthikna ba ka ktien Khasi ka dei ban rung. Ha ka 27 tarik jong u November ha ka snem 2018 kum ka ïing dorbar thawaiñ la dep ban pass ïa ka resolution. Te hynrei dang donkam ban bud dien sha Delhi na ka por sha ka por ban pynthikna ba kane ka mat ka dei ban urlong na ka bynta ka jingmyntoi jong ki khun Khasi Khara ki jong ngi. Namar ba ngan ong ïa phi ba lada ka ktien Khasi kan rung ha ka khyrnit kaba phra, ki khun ki ksiew ki jong phi lashai lashisngi kin thoh exam ha ka ktien lajong. Mynta kiba bun ki exam. Ngi leit thoh exam ha DSC, ngi thoh exam MPSC, ngi leit thoh exam kham pulit, ngi leit thoh exam hangno hangno. Ngi hap thoh ha ka ktien phareng. Dei ne ki samla kiba don hangne? Kiba bun ki exam ngi hap thoh ha ka ktien phareng. Te lada ka ktien Khasi kan rung ha ka khyrnit kaba phra, ngin ïoh ban thoh ha ka ktien lajong. Ka mut ba ki khun ki ksiew jong ngi ki la lah ban ïa compete. Hapoh assembly ïing dorbar thawaiñ ruh ngi ruh la ïa ïoh ban kren ka ktien Khasi. Nga ruh ngam dei uba pass da ka English medium. Ngam da nang ruh ban kren phareng. Shu ïa phaluk kulmar hangto hapoh ïing dorbar thawaiñ. Katba dei katba lait te leh kumno, ym pat rung kane ka ktien ha ka khyrnit kaba phra te ym pat lah ban kren ktien Khasi. Te ngi kwah ba kane ka dei kawei na ki mat kiba ha khmat ba ngin bud dien. U Bah Pope lada phi phin pynjop un ïatrei ryngkat ryngkat bad ngi ban ïasaid na ka bynta kine ki mat kiba kongsan jong ka ri bad ka jaitbynriew. Kane ka dei ka mat kaba ha khmat nalor kiwei kiwei kiba dei bad ka jingpynbeit pud pynbeit sam, ka lad ïoh kam ïoh jam, ka jingpynïoh ïa ka Inner Line Permit bad kiwei kiwei ki mat kiba dang sahkut hapoh kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Te namar kata ngi kwah ba kum ki nongshong shnong kiba ïeit phin sngewbha ban kynmaw ka jingkyrpad ka jong ngi da kaba sngewrit ïa phi kum ki nongshong shnong kiba lah ban sngap ïa kane ka tyndong jingsawa ka long ba wat nym bakla ha ka 10 tarik ba phin mih ryntih ha ki polling station ki jong phi. Wat nym bakla. Namar ba ki don shibun ki jingpynthame. Ki myrsiang ki don shibun kiba lah ban wan na kyrpung ïing, na khrum ïing, na khmat, nadien ym nang ban batai. Shiteng miet ruh ki bun bha ho ki myrsiang mynta ki ban wan. Te hap ban da husiar, pynap da katu ka ruhnar ba ïoh ngat hangtu. Mo, hap pynap beit. Lada u wan shisha u myrsiang te hap leh kumta hi. Te lada ki wan kiwei kiwei ki bor ki dang don shibun ki jingwan pynthame kiba bun rukom, ki jingpynbeit da ki pisa ki tyngka kiba bun rukom. Ngan ïathuh ïa phi, ngan ïathuh ïa phi ha election jong nga. Nga ngam dei u candidate uba don pisa. Hynrei ngi ïakhun ïa ki candidate kiba bun ka spah ka phew sha Nongpoh, ngan ïathuh ïa phi. Hynrei U Blei um shym la ïehnoh. U Blei um shym la ïehnoh. Ki jingduwai jong ki riewtymmen, ki jingkyrkhu jong ki riew kynthei, ki kup shiliang, ki sem shiliang, ki poi sha u thong jong ka jingjop. Ngam artatien ban ong ba i Bah Pope ruh, ka jingkyrkhu jong ki longkmie, ka jingkyrkhu jong ki rangbah, ka jingkyrkhu jong ki samla ba in poi sha u thong jong ka jingjop. Nga tip biang biang ba kine ki area kiba don hangne, nga shu kwah ban kyntu, ïoh lehse ki dang don hangne, ïoh se kiba bun ki nongkyrshan kiba wan, kiba la buh jingmut ban kyrshan ïa i Bah Pope ha ka symbol jong ka bom. Ïaineh haduh ka 10 tarik miet, haduh ka por 5 baje, wat nym bakla. Ïoh lehse ki dang don kibym wan ha kane ka por kiba dang artatien. Kiba dang artatien, ma ki Dingïei area ki don hi kiba dang ïeit Congress ruh. Ne ïoh nga bakla ne, ka lah ban dei mat. Nga ruh nga dei u Congress mynshuwa, na kaba burom. 2018 nga jop na ka seng Congress, te hynrei ki jinglong ki jingman hapoh ka jylla kiba ka party ka la nang hiar na ka por sha ka por. Bad baroh phi la tip ba kito ki por ki jingjia hapoh ka party. Ha kaba nga sngewburom shibun ïa i Bah Metbah kum president jong ngi na ka party UDP kiba la ai ticket. Ha kato ka por ki la rung sha ka party party UDP bad ngi la ïeng ha election bad ngi la jop. Ngan ïathuh ïa phi kawei ka polling station hapoh Nongpoh constituency. Ha u snem 2018 nga ïoh 436 vote ïa kata ka polling station por ba nga ïeng na ka Congress. Te ha kane ka election kaba mynta ha u snem 2023 nga leit sha ki shnong ban kyrpad, ong ko ki paralok kiba la don lypa ha ka UDP, wan nongkhih, ïeng skhem ïaineh ha ka UDP. Bad ki paralok jong ngi baroh kiba na ka Congress baroh ki la ïawan lang ba ngin ïasoh lang ban ïa pyrshang lang ki nongkyrshan barim jong ka UDP bad kine ki Congress kiba thymmai la ïa pynlang. Ba ngan ïathuh ïa phi na ka 439 vote ha u snem 2018, ha u snem 2023 mynta nga ïoh 625 namar ba ïatylli. Nga kwah ba kajuh ka mynsiem kan don hangne, la ka dei ha Dingïei area, la ka dei sha Wahlang, dei sha Wei Lyngkut, sha Lyngkhoi, sha Rangshken, sha Sohiong. Ngi kwah ba ki nongkyrshan barim jong ka UDP kiba don wan nongphet ïaineh beit. Bad kiwei kiwei ki nongkyrshan kiba la ju kyrshan ïa i Mahadon na ka snem 2018, wan ym ïehnoh ïa i Bah Pum. Wan lang ban ïa pyrshang lang ban ïatylli ba ïa lah ban poi sha u thong jong. Ngi kyntu ïa ki unit, ngi kyntu ïa ki group, ngi kyntu ïa ki seng bapher bapher ba phin sngewbha ban ai ka jingkyrshan na ka bynta jong i Bah Pum. Ka lah ban don ka jingïapher jingmut hangne hangtai. Wan ym peit, wan ym rah ïa i jingsngew ba ha ïing ba ha sem, wan ym rah ïa ki daw ka kur ka jait, wan ym rah ïa ki daw shnong daw thaw. Dei peit peit ïa u Bah Pum u candidate. Ka burom jong i Mahadon ba dei ban ïeng ka burom ka jong i ban jop ha kane ka kynti na ka bynta ka jingmyntoi jong ki paidbah nongshong shnong. Ngi kyntu ha ki shnong nalor ki unit kiba ngi ki don, lehse ki don kiwei kiwei ki group ki seng. To ngin ïatylli ban pynjop ïa ngi kyntu ruh ïa ki seng bhalang, ki seng niam bapher bapher kiba don. Ka UDP ka dei ka party kaba ai ka jingshakri kaba kyllum lang khlem da ñiew shiliang khmat ïano ïano ruh. La ki dei ki balang kiba pher kiba pher, la ki dei kiba long Khristan, la ki dei ki bym pat long Khristan, ki ba long niam tynrai, la ki dei ha kino kino ki bynta ruh. Dei ka UDP ka dei ka party kaba ai ka jingshakri kaba ryntih ïa baroh da ka jingïeit bad ka jingïatylli. Ngi sngewbha ban kyntu sa shisien ïa ki nongshong shnong kiba ïeit ba phin sngewbha ban ïatylli, ban ym ïapait, ban ym ïapra. Ai ka burom sha i Bah Hedon, i ba peit na jrong mynta ban kyrkhu ïa u pyrsa trai jong i Bah Pum ba in poi sha u thong jong ka jingjop ha ka 13 tarik da ka jingkmen ba ngi na ka 11 ngin poi sha ka 12 na ka bynta ban pynthikna ba ki mat kiba bun kiba dang sahteng ba ngi dang lah ban kit ha kine ki tyrpeng kiba tlot kiba ngi ki don. Kynmaw lem ha ka jingduwai ka jong